Kinong ilam kadar ba shnong umroy madan lengba orang ba shnong ba secretary shnong kilapan pa gijing sokya ke bajor hor gijing mi ki katu ke nigerang ba ki ba that ya ke shnong hakilat patai kubor da ke bakam ba gijing temu ban shnai ke surok folen nalat umroy shamalidor kabanya lengba ke shnong kadun gijing kata ki telong umbam umdi uba lambor lang makri rang ba shnong ba uba ban shan scam renja secretary shnong ke umroy madan ha bakira nikilat patai kubor kila pensyai bakat kum kejing tip ladon leng ba kador bar shnong bagni kesurok folien ban sasna shen kanum kata kitolong umbam umdi ndre ladalong shisha kumbala keno dakire orang ba kamtam uba CL masharing ubde udkhot ke executive committee jong kador bar shnong kilong balai umon ra ke gamat banikran ke executive committee kila pentip ru bahlor ke jenit jurep degi katu kanut kirang ba syakacaka batmu ban shnai ke kesurok na kaliang kador bar shnong kamdan jingtip satya la notang ke jing pentip basyen na kaliang ke office u deputy commissioner unsap ha ke officer ban jurep ke benta bahap apok kan ke shnong na ke benta ban shnai ke kesurok bat kidang ap ban yo ya ka tarik halor ke jingwan kilong syo ba anda ladon ke jing jurep ke bati kena ba on satip la kan kesurok kan don jing kata em ya kita long ubam umdi bat ladadon ru ken hap bani perkat lang bat ki board penyak district bat ka company ban shnai kan kesurok fulen kenang bakat nam kata kita long umbam umdi ka dorbar shnong hi ka kwa bo deputy commissioner on pha banjurip no shani ki benta ki bandon kam ka jingshna ye kenik surok bat kini kiri orang ba kiladai banwan ban shong dorbar ban te ka ikarai ne ka senjam bakum kinong ilam shnong ki lashim ha kenik jingelang ha ka bakil ong ba ki we ki brio kim dai bakin syukuran na syadian ndai ki banwat ya ka jingsi sabaro ya ka jingwan ka jungpi ya ka banjurip bat ki media te nakaliang jungi kum ki kum ka dorbar shnong ni klam ya dor kat bat ki ke ka bidai pat bat chur bangil yu i ban ya ka tu ka kubor te nakaliang jungi sngo sudan ban pen sngo namar ba kat kum ka jinglit bu jungpi ha ka tu ka banungkong ya ka complain so dc lo kular ya ki ba udisi hun pha ai gibreu ban wan page wan mi rangkat bat ka shnong hari ya ka te ka jaka te nakaliang jung shnong i ap khmi lenti ya kata ya ka bakin ya wan yang ya ka bakin ya page lang bat ngi ka shnong bat ki bat udisi bat gibreu jung dc khnang ya ba upat bat nok song shnong unyo ya ka jingsai ka batikna te ha ka jingwan ka jung ki menin te nakaliang jung ngim ngim nom sui bat ba ya ka ba ka ba kila pensu kila pha pat sa ki media te ngi don ban pensai ba ngin yai ap hi ya ta ka por ka ba udisi hi un pha ya ta gibreu ki jongki nakaliang jong ko office bakin ya pe ya khmi lang bat ngi bat ki bat gibreu na ka office jong udisi te khndiat ha ka bodor ita ide na mata jong ko te khusus ya khndiat pat ha ka bide ban pensai pat ya ka jiwan jong ni ko forlin kumba laong dai ba timar banyang namar ba kan ko forlin kalawan na du nalat roy hadu te beli ba ka kiu pat sete selum badon kasus jong ka snong madan dengan su pensai yang ni namar ba nakaliang jong ngi kum ka snong gim tip ya kata haba ka sorkar ka penyai ya kan ya lain lengba ka snong umdok berthi ka ba pen kiu pat sate selum ban poi lem sagani ka jaka jong ka snong madan ka jungi bat kunju uru sedu sate snong laban nakin nalum te ha ka bidi bat ka jingtip kham banyak te ngat harai ki gade ban keli na ka office jong dc ba bali ba ka kiu pat ha bukut jong kom ka kiu no selum bali kamwan na po surok ka berim kumbalaong iba timar banyang na kaliang jongi ro lada kawan hinam do berti na ka berim tolong hasnong mo madan ro kan hap hiban wan na ka berim ketang ba ulah pen kiu no nang te nam do berti station yang jadi nak ta ka daw long ba ka ngat no ya ka te ka susum ku jongi ya ka ba bahatam na ka benta jong upat ba nong song sunong tolong ni an ni ap mi lenti ya kata ka ba udisi un pha ya gibreu rekat bat ngi kisnong bat ki kinong libu komplain bangin ya pe ya khmi bhai ya te ka jaka la ka du sisa ne la dawan kata ka forlin ne kat kum kalan ka bakil pen i long ba kahyar serum ya kan laj lada kan laj hite na kaliang ji snong tingin ong kumno tang ba ngi khmi lenti pat long ba udisi bat kibor penya kibor kiban company ka ban snai ka te long ba kan le ka bahan ka bahatam nang ba pat ba nong snong jongi unom du ya ka te kum malaya ong